Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ban ïarap ïa ki nongrep ba kin pynïaid ïew ïa ki mar rep ha kum kane ka aïom ba la dei ka por shalan ïa ki mar rep na Ri Lum Khasi, u Myntri Sorkar ka jylla uba peit ïa ka tnat ka rep ka riang, u Bah Banteidor Lyngdoh, ha ka 4 tarik mynta u bnai Jymbang 2020, u la lum da ka jingïalang ha ka ïew dialang jong ka sorkar kaba don ha ka shnong Sanmer, Upper Shillong, ha kaba ïa la don ryngkat ruh ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, ka Kong Matsiewdor War Nongbri, u Superintendent of Police ka Shillong City, u B D Marak, u MLA ka Mylliem Constituency, ha kajuh ka por uba long ruh u Myntri Sorkar u Bah Hamletson Dohling, ki rangbah shnong ka thaiñ Upper Shillong, kynthup ruh ïa ki officer jong ka tnat ka rep ka riang. Ha kane ka jingïalang la mih ïa ka rai ba naduh kane ka sngi ki nongrep na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia ki lah ban wanrah ïa ki mar rep ha kane ka ïew dialang, ha kaba yn plie beit man la ka sngi ban pynïaid ïew ïa ki mar rep sha ki bynta bapher bapher jong ka jylla bad ruh shabar jylla. Ka jingïalang ba ngi la ïakren mynta shi ka long ba ka jingkwah jong ngi ka long ba kane ka ïew hi ka dei ban heh ban san. Mo. Hooid, kane ka ïew la slem la don, hynrei kam dei ïa bha. Te da ka liang jong ngi la pyrshang ban pynneh ïa ka ïew. Te ka jinglong jingman jong kane ka ksei ka bynta kane ba dei ka la ïarap shibun ïa kane ka ïew hangne. Bad kaba kongsan ka long ba la kwah ban kyntu ha kane ka por ba khamtam kiba bun ki nongrep jong ngi na kylleng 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 kin wanrah ïa ki mar ki jong ki hangne ha kane ka ïew. Bad ba ha kane ka ïew ki nongrep kin wanrah ki mar jong ki. Bad ruh kine ki nongkhaïi ruh ki la don hangne kiba kin thied ïa ki mar ki jong ki. Kata ka dei kaba ngi kwah ban kyntu na ka liang jong nga. Te ha kajuh ka por ruh ngi la ïakren ha ka meeting ba kane ka ïew kumba long baroh kata ka plie tang ki lai sngi. Te naduh mynta sngi kane ka ïew kan hangne kan plie noh man man ka sngi, khnang ba kiba pynpoi mar ki wholesale ruh pynpoi hangne. Bad ki retailer bad kiba leit die kylleng kylleng ruh ki lah ban wan thied hangne man man ka sngi. Te kaba la ïakren shuh hangne ong ba la ka liang ngi buh ka jingkyrpad na ka liang jong kane ka marketing board, ïa minister ba ngi donkam ban don ka cold storage bad ruh ban pynbun shuh shuh ki stall hangne khnang ba kan long ka jingïarap. Te kita hi ki long ki rai kiba kongsan kiba ngi shim mynta ka sngi. Bad kaba kham kongsan eh kaba ngi ïakren mynta ka sngi ka dei ïa ka jingdon jong kine ki nongdie, kiba die kutia mutia ha ka shilynter jong ka thaiñ Mylliem constituency baroh kawei. Ki shong te shapoh ki lynti, shapoh Lumbabah, shapoh footpath, shnong seh, shapoh Kynton, Umlyngka, ter ter shapoh Mylliem ruh kumjuh. Te ngi ong kato ka rukom shong ïew jong ki kam long kaba shngaiñ. Mo, kawei ka long ka lynti ïaid ka surok, kam shngaiñ, bad ruh ka jinglong khapngiah than para ba shong ïew, nongthied nongpynlait la bun, kam shngaiñ. Te ngi la kren mynta sngi ba ngi ong la da long kaba lah ba ngin ïakynduh kyrpang ïa u rangbah shnong jong ka shnong Sawmer. Ba la ki ïa rai pat meeting ïa ki, la ki shah, la ki shong ka long ba ngi kwah ban pynlong ïew noh hangtei hapoh madan Sawmer. Baroh kiba die kutia mutia kin wan ban pynlong ïew noh hangtei hapoh Sawmer. Ym shah shuh ïa ki ba kin shong hapoh ki lynti ki footpath kylleng kylleng kylleng. Dei kan long ka ïew bah hangtei hapoh Sawmer tang na kiba die kutia mutia. Kata ka long kaei kaba ngi la ïakren mynta sngi, hynrei ïa kata yn long ne ym pat long pat tip haduh ba ngin da ïoh ban ïakynduh bad ki rangbah shnong jong ka shnong Sawmer. Ïa kaba na liang jong nga ngan sa convene ka meeting kaba kyrpang ïa kane ka, ïa ka dorbar shnong Sawmer ban ïakren ïa kane ka bynta. La kan long kin shah ne kim shah ruh, kata ka shong meeting kaba ngin sa pynbeit na ka liang ka jong ngi. Ba ngi kwah ban kham pynbeit ïa ka jingïaid beit ïaid lynti kane ka ïew hangne. Ka la wan teng mynshuwa ka la ïaid, ki la bun kiba wan ïew wan hat wan rah ïa ka mar kumta hangne. Hynrei mynta sngi ka kham pher khyndiat namar ba ngi ïoh ban ïakynduh ïa ka committee, marketing committee hangne, kaba long ba head, ba long chairman da local MLA. Bad kaba ar de ka long khot lang ïa ka DC bad na ka liang ka police department ba kin don lang. Khnang ba ngin ïoh ban pynbeit shisien pynbeit ba kane ka ïew kan ïaid beit ïaid lynti, kan ym don shuh ka jingeh. Namar ka dang don hi ka complain, ki don kiba ong ba ngim ïoh, ynda wan hangne, la wan pynhap mar, ki shah pyndik ha ki bor district kine kita, kum kita ki dang don. Phi ka dang liang ka department, hynrei mynta ka la long clear, la long shai ba ïa kane ka ïew ngin plie beit baroh shi taïew. Kane ka ïew hangne ba lada phi buh, lada ngim plie shi sngi ruh kan ktah ïa u pyut u mar rep ne tai, namar hangne ki bun kiba wanrah hangne, ki wanrah, ka la long noh ka ïew wholesale, ka ïew ka jong ka por. Ki wanrah shibun, ki die hangne, nangne pat ki kit ïa ka mar ba mar dih, namar ki don ki dukan hangne kiba ïa die jingdie ba die khaw, ba die piat, ba die phan, ba die jingdie ki marbam mardih, nangne ki kit kylla bad ki leit sha shnong. So te dei na kata ka daw ngi i ba kane ka jinglong ka jingman ka jingïaid ka la ïarap palat. Ki briew kim donkam shuh ban mareh ban hiar sha sor ruh, ban shane sha thaiñ. Te dei na kata ka daw hadien ba ngi shong ngi la ïa kren, ngi la ïa syllok bha, ngi la ïa peit bha ïa ka jinglong jingman na dong sha dong. Ngi sngew ba kane ka ïew kan plie beit baroh shi taïew bad ki nongrep hangne ki lah ban wan die ka mar ka mata, bad nangne ki lah ban leit die pat retail shwei shwei, bad kane ka ïew kan long lang bad retail ruh bad wholesale ruh. Kumba ngi la ïa pynbeit lang mynta, ngam i don shuh kano kano ka jingeh bad kan long shisha ka jingkyrkhu, ong ïa phi, ïa ki nongrep ki jong ngi. Hooid, kumba kane ka por ngi la sngewthuh i, ym lah biang ka jingeh, ym lah ban pynbiang 100 percent ïa ki baroh. Hynrei tang ba ngi i lada lyngba ka jingïatreilang bad kine ki bor shnong, mynta sngi ki don lang na ka liang ka bor shnong, Upper Shillong, kine ki nongkitkam shnong, ki rangbah shnong ki don lang. Te bad khamtam kane ka ïew hangne ngan ïathuh ïa phi, dei lyngba ka jingïatreilang bad kine bor shnong ba lah ban pynlong kumne.